In a recent turn of events, the Hill Farmers Union Central Body, led by Commander Shangpliang and General Secretary Alphon Bert Karsentiu, made a crucial visit to Lapangap village in response to distressing reports of mistreatment of farmers by the Karbi community of Assam. Their objective was to address pressing concerns regarding the safety and security of these farmers, especially during the pivotal harvest season. Teolili, a Lapangap village farmer, disclosed instances of ripe ginger and other valuable produce being pilfered, alongside the mysterious disappearance of raised poultry. To add to the woes, the coup housing the poultry was ruthlessly vandalized by individuals from Assam. Penjat kami sepun tadi guys inda himda danda pokok lagi juri bentai subis yang lah depok dari yung siam lah penjat depan pai ngobis yar di wabok seberi lah di udah berarti wa dai idaan di Lepangut kante jangan tak ada nang imu kate di Lepangut orang hidansa tulong ya keban sini. The Hills Farmers Union is now fervently urging the state government of Meghalaya to step up and provide robust protection for farmers residing along the Meghalaya-Assam border, ensuring their livelihoods remain intact. The union is set to engage in discussions with the Chief Minister of Meghalaya on this pressing matter and has impressively rallied leaders from both Assam and Meghalaya governments to take the decisive action in maintaining peace and security in these border regions. Nakleng jungi kum kaseng kinong rap ko ka Shatri jong ka Hill Farmer Union ni Julai nakwe ka snong sekwe ka snong haki kendong kencerot jong ka Meghalaya hi borok kawai nakabenta ban pensengau nakabenta ban pentip yaki hop jong kinong rap hak biade hi bar karap karyang ten rei ho oj hakane ka singi ka benta ngi poi hakane ka snong Lapangap specific nakabenta banyak keren nanen ban wan jengo hak biade hi bat kene ka jingja ka bangi layu i lomba kelat pathai kubor hakaba kinong snong jong kene ka than khapot kila hab banyak kun mar persya bat ki wei pat hijat berliu kibare na ka jela Asam ten nagleng jungi kum kaseng norap ngimkwa banyu i bakin don ki bakum kini ki jingja ha ka than khapot lane ha kano banu ka jaka ka bakum unorap uim usa ten nagleng jungi habangi layo ban poi ha ka jaka ngilas nguthu bakaladon ka jing pendik na ka wei pat ki benta juga khapot jong ka Asam hakaba kila penjulor wat ya ki jingrap kawai kalong kami lele kala sya bantu ya usieng kuban rup homon dekane kadai ke jingjia kaba nakleng jungi hukum kaseng ngat bat kumjuru kum kinorat kimla ban priang te dena takadau le seng ngila ban ong balami ro itu jingjia te hakawai pat ka benta ngilawan hangne na ka benta ban pensinga ni paranong rep ba kidon kibor sarkar kidiban ai ke jingjada bat hakawai kaliang ni sungu kemen habang ngilapoi sikit lengkarat mentakasni kidon ki pulit ki bala pahara te yangir simlasya ban cross siliang ki badai berjong ka Asam dan rei ngikwa ba ki pulit kin ai gajingida ka biang bahana menta kinong rep ngimnum ailat ba what she's sembo kau ba un mingindo hagite kijat bener ki basa stai ko siliang badai kita ngila ban le tang la dangi pembiang ki bor para tingi suthu ba hagine ki knya singi kladon ki bor para ngikwa ba kinang ai susu ki bor para tat hadu bengin nala ban khet dehai kabede hi bat kajing penpej uput usam nakliang jong kinong sinong kiyang hakanurim hi ban kam tribe ya ka baki kilatip nadu kilong syuaman syua badai ban hap hapo uput usam jong Meghalaya bat lada hap ban aitino eki jaga ki puta ki jungi si Asam ngi hap ya ka banyo ya ka bai compensation nakliang jungi kum kinora te kine hi di kikato kane ki benta bat menta kasi kinora ki langsung kemen ha kajing sya bangilayo bani tairu ki bade bikato kane teliki skim ya ki bakum kinora kidi banyo andai ke babun le sai kinorat kimyo jingtet ye kata ngim simlayo ban keren detail insa kinong ilam jungi juga Hill Farmer Union na West Hill kinsa wan ye kaban pelong meeting kinsa yejit kinong kitkam bat ngikwa ba kinong rap hikin yang teli kawai na kabanta ban yada yala ka khendau ka siap bat kumjuru ban yada yala jong uput usam dan nagliang jungi hi kum kaseng inorap ngidon rengkat bat kasinong nagliang jungi hi kum kinorap ngidon rengkat bat kiparan urap angne bat hakeleng hi
uput usam jengka meklia ban ngim kwa bani I bakintang ja ki bakum kini kijing ja kijing ya mo kijing ya umsnam kiwi ki bentar jengka jala meklia bat mentang ibu ya kijing ni I kijing start jengka government bakin pen state no ha bede bakin kijing pen bej uput usam ha pedeng ka asam bat meklia bat katahi kijing pen bej put kam dai ban kata pade ya ka jaka kaputa jongi kum kinong rap kiba im kibasa hapo uput usam jengka jala meklia